shisien nga khot nga wer lang ïa ki paidbah baroh kiba dang don sha jngai ban ïa poi noh sha kane ka jaka ba ngi pynlong. Namar i MP ba don burom jong ngi ruh i la poi. Kumjuh ruh bad ki nongkitkam jong ka VPP. Ha kaba nyngkong eh, ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad namar ka jingdon ryngkat ka jong u bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, ha ka jingim ka jong nga hi shimet bad ha ka jingim ka jong ngi lang baroh kiba don ha kane ka por. I Rangbah Shnong iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ka jong ngi kum ka party, i Bah Isaac Shylla, i Vice President jong ka party, iba la ai ki ktien pdiang na ka bynta jong ngi. Khublei shibun ïa ki ktien pdiang ka jong phi bad ïa i Rangbah Shnong iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por. Dap da ka jingsngewkmen shikatdei eh sa shisien ban wan ban ïashem bad phi ki paidbah ba ïeit jong ka New Amlarem constituency. Ym pat da slem, dei na kane kajuh hi ka jaka, em ka rynsan kaba kum kane kaba iphuh iphieng, kaba ngi ïeng ngi ïakren ban ïa pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah na ka bynta ka Voice of the People Party. Bad kum ka party ngi sngewthuh hi ba ngi dei ban leit biang sha u paidbah sha man ki constituency ban leit ban ong khublei shibun. Kumta phi i hangne ngi don ha kane ka por naduh i President Rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit, Vice President i Doctor Kara Chen, i don hangne i Bah Prosper Ryntathiang, Treasurer jong ka party, i Madam Wanhi Rymbai iba peit ïa ka East Jaintia Hills, ngi don hangne ruh la i jong i Bah Kit, nangta kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka party, kaba ai jinghun, ka jingjop, kaba ai kata ka jingkmen ïa u paidbah kiba dei don bynta ban jied ïa ka Voice of the People Party. Bad kumta ha kane ka por ngi la pynbeit ryngkat bad ka circle kaba don hangne ba ngin wan biang sha phi ki paidbah ba ïeit da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, da ka mynsiem kaba kmen ban ong ïa phi ki paidbah kiba don hangne, kaba pynskhem ruh ïa kane kawei ba kum ka party naduh ba ngi sdang ïa kane ka party, ngi la sdang ïa kane ka party da kaba ngi shaniah ha U Blei. Namar ngi tip ban rung sha kata ka kam saiñ hima sima da kiei kiei kiba thymmai, da kiei kiei kiba ngi ju ong kiba don ka nongrim kaba skhem na kata kaba la buh beit buh ryntih da U Blei, na ka ktien ka jong U Blei, ha kaba dei bad ka synshar khadar, ka long kaba eh than ïa ka ban pdiang ïa kaba kum kata. Namar ngi kynmaw don bun kiba ong ka ban ym pynïakhleh, bym dei ban pynïakhleh ïa kiei kiei kiba kynja Blei bad ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei. Ne ha ngi kum ki nongïalam jong ka party haba ngi i, naduh ba ngi sdang ïa kane ka party, ngi sngewthuh ba kiei kiei ki jong ka pyrthei ki la fail ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki nongrim jong ka pyrthei kim shym la lah ïa ka ban kyntiew ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki la pynhiar arsut pynban ïa kiei kiei kaba ngi la don. Bad ka la pynlong ïa ka jylla ka jong ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi ban hiar sha ki bynta kiba shatrai duh. Bad kaba sah ïa ngi ka long ba ngin shu duh, ngin dam noh syndon na kane ka sla pyrthei. Hynrei hato ngi shah ïa kaba kum kata? Em paidbah. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ha ka jingïalam jong une u rangbah, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba la ïakhot, iba la ïawer ïa ki paralok ki jong i, kynthup ïa nga ba ïeng ha khmat jong phi, bym pat ïa don bynta ha ka kam politics mynno mynno. Hynrei ba don ïa kajuh ka jingsngewkhia kumba don une u rangbah uba long president jong ngi. Ngi la ïa mih ban ong, ngi hap ban leh ei ei. Ngi hap ban khyllipmat ïa kane ka jaitbynriew. Ngi hap ïa ka ban kyrsiew thiah ïa kane ka jaitbynriew. Bad kumta ngi la mih shakhmat ban sdang ïa ka party ka Voice of the People Party, kaba don ha ka kata ka jingïohi jngai ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur. Ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa kane ka jaitbynriew kaba ïeit. Bad ban poi sha kata ka thong kaba lehse kan shim por 30, 40, 50 snem. Hynrei ngi tip ka lah ban poi, kan poi, ki paidbah ïeit. Namar balei? Ba kata ka nongrim pat ka jong ka Voice of the People Party ka dei ka nongrim Blei kaba ym lah ban, kaba ym kylla. Bad kaba ngi la ïohi ruh haba ngi phai sha ka history jong ka jingïaid lynti kum jong ki khun Israel, kaba haba ki nongsynshar ki la synshar ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew da kita ki nongrim Blei kiba lait na kaba bamsap. Ka jingsynshar da ka hok, ka jingsynshar kaba khlem leh donbor, kaba lait na kaba bamsap. Ngi ïohi ïa ka jaitbynriew Israel ba ka kiew rasong. Wat hapdeng ki nongshun kiba ker sawdong, hynrei ka jop ka jaitbynriew Israel pyrshah ïa ki nongshun. Namar ba U Blei u shem sngewbha ïa kita kiba ïaid katkum ka nongrim ka jong u, kaba U Blei u la buh beit buh ryntih. Bad kum ki nongïalam jong ka party ha kata ka ri tipriew tiplei ngi sngewthuh ba ym don shuh da kawei pat ka lad ka lynti, la tang da ngi wanrah ïa kata ka nongrim Blei ha ka synshar khadar. Kumto ngi la sdang namar kata ka daw. Ha ka naduh ba ngi la mih sha pyrthei ha ka 19 tarik u bnai ba 11 jong u snem 2021, ngi la shim ïa ka rai rangbah ban mih shakhmat ban ïakhun ïa ka MLA election. Ha kaba ka shem jingeh ïa ngi ban don ruh kita kiba nud ban leit ban ïakhun ïa ka election da kita ki nongrim kiba ki nongrim Blei bad khlem ka pisa. Ha ngi namar ka pisa ka long tang ka shakri kaba ym lah ban leh ei ei da lade. Dei u briew uba U Blei u la buh ban peit ban khmih halor kiei kiei baroh. Dei ka kamram ka jong u briew ïa ka ban synshar. Ka pisa ka long tang ka atiar, ka lad, ka lynti ban pyndonkam na ka bynta ban pynurlong ïa kita ki jingthrang bad ki jingangnud. Ngi ïa mih kumto shakhmat, ka shem jingeh ïa ngi ban ïoh ïa kita ki kyrtong ban ïakhun na ki constituency. Ngi ïoh tang 18 ngut kita ki briew kiba pdiang ïa kane ka nongrim. Bad na kita ki 18 ngi la jop tang saw. Bad ha kata ka jingjop jong kita ki saw ngut, kaei kaba la jia ïa ka jaitbynriew? Ka jaitbynriew shisha ka la sdang ban peit bad phai khmat sha ngi. Bad kumto ngi ruh phi la ïohi ki nongïalam ki jong ngi, ki MLA ki jong ngi hapoh ïing dorbar thawaiñ, kaei kiba ki la leh? Ki la ïeng kumba ki la kular ha ka por ba ki leit sha u paidbah. bad ban kren ïa ki mat kiba ka jaitbynriew ka ïakynduh ki jingeh. Bad kumta kaei kaba la jia ka long ba ngi ngim shym shongthait namar ngi sngewthuh ba ïa kata ki nongrim ki jong ngi, kata ka jingïaid jngai ka jong ngi, donkam ban pynrung ha man la kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kumto ngim shym la shongthait, ngi ïa leit na ka man la ki jaka kaba phi la ïohi hi la jong ki khmat. Katno sien ngi la wan sha kine ki shnong ka jong phi ban wan ban pynshai ban pynsngewthuh. Bad kaba sngew ban ainguh ïa U Blei ka long ha ita i jingpyrshang i jong ngi, namar ngi sngewthuh ban don da kawei pat ka lad ka lynti ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, kane ka jaitbynriew ba kan ïeng pat sa shisien. Lait da kaba ka pdiang ïa kine ki nongrim kaba ka Voice of the People Party ka don. Bad ngi wan bad phi pdiang ïa kata. Bad ha kane ka kynti na ki 36 tylli ki constituency ngi la jop ha ki 32. Ka long shisha ka kambah kaba khraw. Balei ka long ka kambah? Namar balei? Phi, haba ngi shaniah ha U Blei, haba ngi buh ïa kata ka jingshaniah bad ka jingkyrmen ha U Blei, kaba ngi donkam ban leh ka long ba ngin trei hok, ba ngin trei shitom, bad u paidbah ruh u jubab ïa kata. Kaei kaba ngi i ka long ba kane ka jingjop ka jong ngi kum ka party ha kane ka MP election ka long shisha ka jingjop kaba phylla na kiba phylla tam. Dei ne ym dei ne? Mo, ym pat ju kham jia kum kane. Ka jingjop kaba mano wat lah ban mutdur, la long kumba ïakhun saw ngut pyrshah ïa ki 32. Hynrei la ïoh ka result markhongpong, ïoh ma ngi 32. Kita ki saw ruh ym da duna eh. Nga bad ngi khmih lynti, lada don ki election nangne shakhmat ngin jop ha baroh ki 36. Wat sha Garo Hills ruh kaba ngi kyrmen, kane ka nongrim jong ngi ka la suh thied shaduh sha Garo Hills. Kan sa poi ka por kaba ngi shatei ruh ngin ïoh ïa kata ka jingjop wat shatei ruh. Bad dei hangta paidbah baieit ba ngin i sa shisien sa shisien pat ïa kata ka nongrim Blei kaban ïoh lad ban synshar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te kum ki nongïalam jong ka party ngi wan sa shisien sha phi ha kane ka kynti pat ban ong khublei shibun. Shnong jong ka Hynñiew Amlarem constituency kiba la pdiang ïa kata ka nongrim ka jong ngi bad kiba la shim ïa kata ka rai rangbah ban ïaid ïa kane ka lynti kaba ka VPP ka don ban ïalam. Bad ngam artatien ko ki paidbah ba nangne shakhmat ka jingkyrshan ka jong phi ryngkat bad kiwei pat ruh lehse kibym pat da sngewthuh kaei kane ka nongrim jong ka VPP. Hynrei nga ngeit lyngba jong phi kaba phi ki nongkyrshan, kaba ma ngi kum ki nongïalam ngi pyni, ym dei tang da ka ktien hynrei da ka kam. Nga ngeit kane hi ka dei ka jingsdang jong ka jingïaid lynti ha kaba ngin pynim pat, ngin pynbha pat bad ngin pynkylla dur keiñ ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. La ka long ha ka akor ka burom, la ka long ha ka trei ka ktah, la ka long ha ka jingïadei para briew, la ka long ha ka ktien ka thylliej, la ka long ha ka jingim kaba met ne mynsiem, la ka long bad ka mariang sawdong sawkun. Ka dei ka tang ka VPP ruh nga lah ban ong, mynta ngi dang ïakren bad i Madam E. Dei tang kane ka party nga sngew ban ong kaba don shisha ïa ka jingkitkhlieh wat ïa kane ka mariang sawdong sawkun, kaba ju ïai kren na kawei ka por sha kawei ka por, kaba ngi pyni ruh da ki kam ki jong ngi ha kaba man ki jingïalang ki jong ngi. Ynda la dep ngi da pynthikna ba kato ka jaka kaba ngi shong ngin pynkhuid ïa ka, ngin burom ïa kane ka mariang da kaba ngi pynkhuid ïa kato ka mariang lane kato ka jaka kaba ngi pynlong ïa ka jingïalang ka jong ngi. Ngi kwah ban pyni da ki nuksa babha bad da kane ki jingleh ki jong ngi kan long kan khring ïa kiwei pat. Lada ngi kwah ban ïohi ka jaitbynriew ka jong ngi ba ka ïeng rasong sa shisien, paidbah ba ïeit, dei ka VPP kaba nga sngew ban ong kaba lah ban ïalam lynti. Tang ba ka VPP kan ym lah ban leh ei ei da lade. I Bah Ardent kumto naduh 2010 i la kren shaphang kata ka clean politics, hynrei kumto kam shym la urlong. Hynrei nga ngeit skhem nangne shakhmat uta u symbai uba une u rangbah u la bet naduh kito ki por u la sdang ban suh thied mynta. Bad nga kyrmen skhem ngin sa ïohi shisha ïa uta u soh jong une u symbai uba bha uba ngi la bet, uba u rangbah, u president jong ngi u la bet, bad u la sdang ban suh thied mynta ha ki kylleng ki jaka. Kaba nga kynmaw ha ka por kane ka election MP, kaei kaba la jia hangtei hapoh Umsning, ha kaba ki don kiwei pat ki party kiba la khot ïa wer ïa ki paidbah, ki ong heh kane ka envelope, wan sha ka jingïalang jong ka party ka jong ngi. Kane ka pisa phi ïoh, ka bai bam phi ïoh, ïoh lut na dong sha dong. Hynrei kaba sngewtynnat ka long uta u rangbah u ong, nga te ïa ka jingïalang ruh ngam wan, ka pisa ruh ngam kwah, namar nga la jied ïa ka nongrim. Kata ka long kaei kaei kaba ai ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi. Bad lada kum ka jaitbynriew ngi bud ïa kane ka nongrim kaba ngi pyni, ngam don kano kano ka jingartatien ba ngin ïohi ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa kane ka jylla ka jong ngi, kaba U Blei u la ai ha nga phi, u la buh ha nga phi, ba ngin, mo, ka ri kaba itynnad, ka ri kaba riewspah, ba ngin ïohi shisha ïa ka nam bad ka burom jong ka sa shisien sa shisien pat, kaba la duh noh dei ma nga bad ma phi kiba lah ban kyntiew pat ïa ka. Ka nongrim Blei kaba ngi kum ki nongïalam jong ka VPP ngi kular ïa phi. Ngi ïeng hangne ko ki paidbah ban pynkynmaw ruh ïa phi. Kynmaw, haba phi la jied ïa ngi, phi jied ïa ngi ba ngin long ki shakri ki jong phi. Bad kum ki shakri ki jong phi, kaei kaba ngi ju ong ka long, tang ba ngin shakri hok bad ba ngin neh hok ïa la ka jong ka kamram ban pynriewspah ïa phi ki kynrad. Dei namar kata ka daw ko ki kynrad ba ïeit, long shlur ban kren ha ngi, ban pyni ha ngi, ïoh don kano kano ka jingduna, ka jingpalat na ka liang ka jong ngi kum ki briew, ïoh ngi long kumta, long shlur ban pyni. Hynrei tang kawei kaba ngi don ban ong ka long ba na ka liang ka jong ngi ngin pyrshang da ka bor ka jong U Blei ba ngin trei hok ban leh hok. Kine ki kyntien ai khublei jong ngi ïa ki kyntien kyntu kynpham na ka liang jong ngi kaba phin nang ïohsngew shuh shuh na ka liang jong President Rangbah jong ngi. Sa shisien na ka liang jong nga, khublei shi hajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi ha ki bynta baroh jong ka jingim jong phi ha kane ka sla khyndew. Khublei shibun.